Mynta pat ynda la ïohi u paidbah kat sha ba lum ka VPP, u paidbah u mih pop, sdang sa ka beiñ man ka paidbah shit khlieh. Paidbah leh shongshit. Hato phi wan hangne da ka jingshongshit? Nga ong ko Deputy Chief Minister ba don burom. Ki paidbah kiba wan sha ka jingïalang jong ka Voice of the People Party ki khlem wan ban leh shongshit. Namar kiba shongshit bun sien dei tang ba ïoh kiad ei. Shongshit dei tang ba ïoh pisa ei. Shongshit dei tang ba ïoh bam ei. Hynrei u paidbah uba wan sha ka jingïalang jong ka Voice of the People Party um dei u paidbah uba shongshit, hynrei u dei u paidbah uba shitrhem. Balei u shitrhem? Namar kata ka jingkmen kaba shlei kaba mih na ka dohnud jong ka jaitbynriew ba sa shisien pat ki ïohi ïa ka jingkyrmen hapdeng ka jingduh jingkyrmen lyngba ka Voice of the People Party. Ka dei ne ym dei paidbah? Ka dei kata kaba pynlong ïa u paidbah wat la u dei ban ïeng 3 kynta khlem shuki, khlem sha, khlem bai kali, u wan hi na lade. Kane ka dei ka jingkyrmen ko ki paidbah. O don kiba ong uto u Ardent uba nang sdang pynkhih paidbah, shano ka poi kata ka clean politics jong u, shano ka poi kata ka revolution jong u, shano ka poi kata ka people's movement jong u. Hynrei nga kwah ban jubab ïa ki ha kane ka por kaba mynta ba ka VPP ka dei ka culmination jong ka people's movement, jong ka political movement, jong ka clean politics, jong ka revolution, bad mynta ka culminate ha kane ka kynti ba kan wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi ko ki paidbah. Ngim don jingïarap. 15, 20 snem mynshuwa haba nga tyrwa ïa kata ka election kaba khlem pisa, ki ong dei tang u Ardent hapoh Nongkrem, hynrei ban shawei te wat pyrshang. Hynrei mynta kane hadien ba ngi la seng ïa ka party, o, ka jaitbynriew ka la dei ban ïaleh ïa kawei ka test. Ba kata ka test ka dei ka election ha u snem 23. Bad ha kane ka test kaba nyngkong ka jaitbynriew ngi dang jop tang saw tylli kita ki constituency. Tang ha ki saw tylli ki constituency ki la jop ïa ka bor pisa. Kane ka dei ka test kaba ar lyngba kane ka MP election ba ngi khmih lynti ba ka jaitbynriew kan jop ha baroh 36 tylli ki constituency. Kumba ngi peit ko ki paidbah ba ïeit, kumba ngi peit, ngi i ba u paidbah shisha u la thrang ïa kata ka jingkylla. Bad kumba u paidbah mynta um pynsngap, don kiba ong uto u Prah u leh aïu marwei sha Delhi. Paidbah ngim tip u leh aïu um leh aïu, tangba ngi la rai ban pynjop beit ïa u Prah ha kane ka kynti kaba mynta. Kata ka dei ba namar ki paidbah ki kwah ban ailad ïa ngi. O, kaei ka nongrim jong kine ki seng phi mynta, phi peit TV, phi peit ki meeting, haba ki leit meeting, tang u nongsngap ruh bun bym don. Naduh kata ki la pynbiang lut na dong sha dong. Bad naduh sdang haduh kut shu ther tang ïa u Ardent, ïa ka VPP bad ïa u Prah. Ym don da kawei pat ka mat ban kren ban ong ba ngin leh aïu shapoh Delhi. Ka NPP ne kan don mat aïu haba tang ïa ka manifesto ruh haduh mynta kim pat pynmih namar imat kin pyntreikam da ka manifesto jong ka seng BJP. Ko ki paidbah ba ïeit, kim don aïu, kim don ei ka mat. Namar ïa ka BJP kaba kyrshan ba ki pat kin shu mynjur beit ïa kito ki mat jingkular lane ki election pledges jong ka BJP. Naduh sdang haduh kut shu ther ïa u Ardent. U briew ba pli, uba la kwah jingkylla, ba la sngewkwah ban ai jingkyrshan ïa u Prah, u ïaid lynti u sngap, u ïalih ta ba kren shu Ardent, shu Ardent, Prah shi Prah. Sngewdom mo ha Prah shah shoh pynban. Mut kata ka political arrogance ka jong ki ha kine ki sngi kiba mynta. Phi i ka jingsarong ka jong ki. Ka long seh kaba dei ba kat u Deputy Chief Minister u don na ka kyrdan Deputy Chief Minister dei namar ba u paidbah u jied ïa u. Ngi ba ngi leit sha ki paidbah, ngi ithuh ba ki paidbah kim tip ïa lade ki long kiei. Ki paidbah ki sngew ba ki tlot, kim don bor, kim lah thaw pyrthei. Ngi ong em, ko paidbah ba ïeit, kynmaw ngi dei ban kynmaw ba ngi im ha ka ri synshar paidbah. Haba nga ong ngi im ha ka ri synshar paidbah ka mut kumno? U paidbah u synshar. Dei u paidbah uba thung rangbah shnong, dei u paidbah uba thung MDC, dei u paidbah uba thung MLA, dei u paidbah uba thung MP. Uei une u MP, uei une u MLA, uei une u MDC, uei une u rangbah shnong, ki dei tang ki shakri jong u paidbah. Hynrei don ki jaka, don ki jaka ba ngi leit ha kine ki sngi, ki ong u Prah shane, u khlaiñ bha u Prah shane. Tang ba bun kim nud ban mih namar ki tim ïohi ba MLA. Mut dur ma phi. Lada kaba kum kata ka jingpyrkhat ka don, dei kein ba kine ki MLA lane kita ki minister kin sngew trai khlieh bad kin da kren ruh khlem, ngam tip ki da pyrkhat ne dei ba ki kren meng ne ban ong ngim don por ban jubab ïa u puit u phlang. Ngin sa peit bun u phlang ne bun u dieng ne ra ïa ñiew ha ka 14 tarik. Ngin sa peit ki kheiñ ïa u paidbah u phlang, ngim don por ban jubab ïa ki. Kane ka election shisha ka la pyni ïa kata ka amount of political arrogance kaba la ïa shyrkhei ban peit. Dei namar kata na pdeng ki paidbah ka por ka la dei ngi ba ngin pyni ïa ka bor. Ba kane ka election kam dei tang ka election MP ban pynjop ïa Doctor Ricky. Hynrei ka dei ka jingpyndep ïa uwei u mawjam hashwa ba ngin kurup ïa ka bor synshar ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kam dei tang ka jingpyndep ïa uwei u mawjam, hynrei ka jingleh ka jong ngi kan wan. Ngi kwah ban ïohi ïa kita ki sngi kiba bha na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi. Ko ki paidbah, ngi ju ong ïa kine ki kyntien ba ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ba kan leit tang kawei ka longïing ha kane ka ri Khasi Jaiñtia. Em, ngi kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu dei ban ïoh bynta lang da ki nongshong shnong baroh ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi tip ba don ki longïing ha kane ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi kiba lah ban thied ïa kane ka dong Mawkhar baroh kawei. Don shibun pat ki longïing kiba lah ban thied tang ïa lyngkhot khyndew ba kin shna ïing. Ngim kwah ïa kaba kum kata ka jinglong ka jingman ha kane ka ri kaba ïeit.